Shubor nakaslem jong unong san Hima. Uba chalbha muksor ubanala drumbai dong pokti ha East Chennai Hills District ulaja ha Tamil Nadu kadai Namar ba Hiar Shiteng Lynti Namar Kwah banit Phai Ïing. Uni Samla khasi ubalaja ha kapoi ba ulei wat kam sha Bengaluru lalap yu bu sha sumar ha Government Medical College but Hospital ha Krishna Giri Tamil Nadu but minta ulapoi shashnong ha East Chennai Hills. Ha babut dia ni kini kijingja la yo banikra ning ba ka phone but usamla don bok lang nong phut ubadai President ka Khasi Students Union Bangalore Unit ublay thu bawni uba chalbha ulapoi sha Ïing sa ha East Chennai ha sngi ublay kabadai ka khat a tarik ka lingkot ha ja aphandiu daga jingarap ka seng ban kit ya u na Chennai ban wanyalam sha Bangalore bat thiet tikat lengsun ban poi sha Guwahati ulay thu ha ba ka seng kala yo ban kali ba kidon kumba khatwingut ki bami na Meghalaya banit bala sha Bengaluru dag basyong dakarel hendrai hashtag Lynti uni marway ulakwa Leit Phai Ïing bat Hiar marway ha Tamil Nadu habaka KSU East Chennai kalapintip sha Ïing ngilabu ikijingarap na ki parlok sha Tamil Nadu bat layo jingtip na ki pulit hakapor kumba lai biji janmiet bayu ba muksor lalap ba ulaman saw bat la penthya ya u ha hospital sarkar ulo kumta ule thu baka KSU Bangalore unit ha pagajinglam jong u ringkat bodong aibut uba meban plelat shadap u general secretary uba Yoni Dame Suchang baru assistant general secretary uba pendap umsong kilalet Krishna Giri ban kilapoi hakate kajaga sumar hakastap jong ngi babut ule thu bakilala pi uba muksor ba ula sha sumar ha Dr. Krishna Giri Government Medical College Hospital bat kila kerpat ekibor penyat ke hospital ban pelat no yu ban yo yalam sha Bengaluru ban yo phano sha Guwahati namar ban sumar ha Chennai ka shem chitom bom don nong am kuman shupun kan uba chalbha ulami na Meghalaya ka artarik jemang hakapor kumba khatwe beje ai minstap haringkat khatwe ngot ki parlok dag bathu banit wat kam sha Bengaluru hendile thu bola rai ban Hiar nagaral hakasan tarik kralingkot hajan Krishna Giri